ka step ka basuk ka komen ya phi baro ki baju pej ya kane ka channel lingba ka good news jong ka jing sang samla KGP sinot sep mi ingkong ngi ai ngu ya ublay ubla pli yang ya kane ka lan bangi yo ya ka ban puson ya ka ktin ka jing shisha ka jong ublay bat ka jing kublay ka lay ru shiki parlok ki baju ban pej ya kane ka channel haka kerteng ka ba bat ka badon bor ka jong trai jong ni u Jesu Christ lingba ka ni ka stad ka khubor ka bangawan ra haka ni ka por ka long ya ka bangalabu kum ka nongrem na ka gospel kat kum Marcos ka lanong ka ba khat ar ka de khot ka ba sau pwai hadu ka ba sau pasau ki kintin ki ba don haka ki ong kum ni te u Jesu haba ula shong ha persha ka jingkan show ula khmi kum nu upaj ba ula no sbai hakata ka jingkan show bat bun ki ba rius pa kila no shikadai habala wante ka wei ka riu kan thai ka baduk kala no ar damli ki ba long la jan shi pesa haba ula khot ha u ya ki sunran ki jong u ula ong haki shishang ong happy bakane ka riu kan thai ka baduk kala no khambun ya kita baro ki bala no shakata ka jingkan show naba kita baro ki bala no na ka basa tam ya ki handrai kane na ka jingker du jongka kala no katba kadon wat ila ka jingem ka jongka phar bat ka phangteng ka bangabu ha ka ni ka step ka long ka do nut ka bakum nu ngin ai ka do nut ka bakum nu ngin ai ka jinga thu khana shaphang ka riu kan thai ka ba no ar damli ka long ka wei ka banta ka ba kong san bat ka ba ai ka jing hikai yangi kum nu ngin no nei kum nu ngin ai shaka kam ka jong blai ka nei ka jia men ba u Jesu dang don ha ka temple ha Jerusalem lembat ki senran ki jong u kat ba ki dang ya shakri ya ublai ki paj ba ki ba ya wan bat ki la ya ra ela ki jong ki jingkan show ban no lani ban ai shaka kam ka jong ublai la don hapdeng jong ki ka wei ka riu kan thai ka ba kerdu bat ka baduk kala wan ra ya ki jingkan show ka ba ka yo bat ka ba ka don bat kala no ru shaka kam ka jong ublai klem da benut ni klem da tingkai Jesu haba u yo i ya kane ula ong halaki jong ki senran ki jong u shisha nga ong happy bakane ka riu kan thai ka baduk ka bala no khambun ya kita baro ki bala no shakata ka jingkan show hang ni u Jesu ong ya kini ki kintin om namar bu kham e yakata ka riu kan thai lam ne om bu si ya ki wei pan hanrei ka ktin ka jong ublai ka ya thu yangi namar ba ki wei pan ki bala no ya ka bala sa tam hanrei ka ne ka riu kan thai na ka jingker du ka jongka kala no baro kat ka bakadon bat ka bakong san kalong bakala no yala ka jong ka jing em ka jong ka om tang ya ka jing don ka jing em hanre kala IT yala ka jong ka jing em ha ublai kane ka pen kan mau yingi ki parlok ki be e habangi ai shaka kam ublai om ublai kwa yangi bangin ai lut hanre ukwa yangi bangin ai ya ka badai ka jong u ai bangin ai ya kata sha ublai bat ya ka batam nang ta ka dei yangi bangin pendan kam bat ka ba kong san bat ka badon kam ka long bangin ai sha ublai ya ka donut bat ka men sem ka jongi ka jing ai ka jongi ka dei ban long marwe bat ublai kam da dei kat nu ngila ban ai ben ban kum nu ngin ai shu la da rit ne kraw
Kamdon ka jing ya pher hakmat ka jong ublay. Ki paralok ki ba ye. Ki don ki briu haba ki ai bat ki le ai. Ki le namar ba ki wei ki kwa ba ki wei kin yaro ki wei kin yoi ki wei kin buram ya ki. Bat ka ba kum kata ka jing le kan mau perlong ba ublay nom sngau tenat satia. Bat ublay yet ya ka donut ka jongi habangi ai sya ka kam ka jong u. Bat lingba ka ni ka step kapan kan mau yangi habangi ai sya ka kam ka jong ublay habangi ai sya ublay ba kongsan ka long bangin ai yala ka jong ka mensim bangin ai yala ka jong ka donut bangin ai da ka mensim jong ka jing snguret da ka jing khuj ka donut da ka jing ka loj mensim da ka jing trang bat da ka jing e bat da ka jing ai ti lot kumba ka ne ka riu kan thai ka le ki para mensim tungin ken mau ba ublay ukwa bat utrang ya ka mensim bat ka donut ka jonga bat ka jong phi bangin ai shu to ublay in kerku ya phi baro ki bas ngap bat ki bas sha skor na ka benta ka buram ka jong u tungin duai ko kpa jungi bam neng ni ai ngu ya me ken ko pa na mar ka ni ka por ka ba kordor ya ka bangi yo ya ka ni ka lat bangin ngap bangin sha skor ka ktin ka jong me ya rap ba ka ni ka ktin ka bangi yo sngo kan yo jaka ki do no bat ki men sim ki jongi bat ya rap bat isnai ablay ban hikai yangi kumno bangin ai sha ka kam ka jong me bat kumno bangin ai ki do no bat ki men sim ki jongi sha me ken ko pa i dwai ngi pa ni ki ne baro ha ka karteng u Jisu amen.